Kublai pi baro. Pi kwa balong ayu na pila dep ikajik pule jo pi kam tam kamatrik ne +2 ne ka degree. Hadwa kaman same jo pi pila jua snow ikata kajing kot ba compare ba kam karpang jong blay kum sa kajing kot jong kajing long lengdo ni runium. Na benta kita samla shanrang kibayo snow yakum kata kajing kot ba compare ba kam karpang jong blay nga kot nga weri pi sha kajing salok ka bagatengka Society of Saint Paul. Ka Society of Saint Paul kadai kajing salok jong ki runium ka batray ya ki kam missionary dag ba penpriang ya ktin jong blay lengba ka media kum ka TV, radio, internet, ki kot, ki magazine, bat ki jingruai, bat kum ter. Kalong aktif baru ban priang ya ka gospel lengba ki parish, ki media college, ki social media, bat kum ter. Laseng ya kane ki jinya slok da Father James Alberione Balakarku, house name kat khandai spa kat sao ha Italy. Father James Alberione ke baudang duai khmat jong sacrament ba khoitam ulio sngo yak jing pasio jong jisu badon kam ban yele persha yak jing sniu ke bala priang da ki media dag ba penjur shushu ban pen priang yak jing pha lengba ki media hi ka media kakta yak jing mut ba chi berkhat jong baro ki breu ha kom ke ba bat ka basniu ru kum jo namar kata ki reunion jong kaseng Society of Saint Paul dag babod ikajihikai jong Jisu bad dag mense bashirhem jong Paulus bakhoy ki tray borba dag pandun kam ya ka media pan wanra ay ku borba bha shabaro ki breu compare na ki day na kinu jait niam ne ki jait culture prepare ne ki jait kitin prepare ru ki kot ki babha ki jingkren ki bai mense ha ki TV ne ki radio ki social media, ki film, bat ki internet, ni ki music ru, ki long ki artier ki badon board bha, mani le persha ai ki jing sniu, bat ten shine shakane ka pathai, da ki jing bha, mani shisha o Chris. Te, balong kita ki media apostle, yung ka juk ka bamenta, nga khos ngo bhai pi kina samla shenrang, shakane ka mission, balong ki lengdo, ban priang ni ko board bha, lengba ka media. Ni pediang ni kena samla shenrang Catholic beradab matrik sheneng bat badon shisha ya jing temu balong reunion ki kena shenrang ki ba join lagi badai bala pass matrik ne +2 ne degree ki haban sa shwa nak benta ka aspirancy program ka jungki ka bashiko benai ha Society of Saint Paul Seminary hajan joraba ha kane ka aspirancy ki between ye kena ha by day ke English computer course, ke music, ke media course, bar ke pekerpang kalong ban, pesu tu eki sepang ke jingkot jong blay, baru bagi tip company sepang kaseng. Hadin ke dek sipo benai, itu beladap, ya ke matrik, ke haban late nak benta ke +2 ke jongki, nak benta itu beladap pass +2 ni degree pan, ke haban late nak benta ke postulancy, ban novitiate ke jongki. Kenang ban ailat, ban aiman same kena samla ke baduk, bat berjanjar hayang nasem Henry badon pa ikamon babha kaseng kamshim jing seo ayu nai khna nak banta kani ka license jong ka aspirancy ke jongki ke khna ke haban seo tang ka buy admission ke jongki nak banta class 11 but class 12 Henry la don ki bajanjar watang ban seo ka buy admission ru kaseng kan kershan doyab doim yakum kita ke khna uji suwang kajing ot te ka bon shisha Henry nong tray te ki khandiat joker par yo try jo kajing ot bon pa khambon ki nong tray ban lum ya kajing ot ladabis go e kajing khot jo blay to one but the what pan slam show nabo jisu la kudar jaro be eno ela ka yeng kasem ela ke men ki para shanrang ni kan thai ela ka kame ni ukpa ela ke khon ne ki break ki khndo na ka banta jo nga banak banta gospel unyo menta shispa sha ki yeng kisem ki para shanrang bat kan thai ki kame ki pa ki khon ki break ki khndo lang bat ni sha ban ben bat ya ka jing im bom jukut hak perthai ki ban sawan ada don na bring jing pi ki bakwa ban join ya ka seng Society of Saint Paul ban bakwa ban wajing tip company ila ban contact yang how new number 883720
3292. And you know, Diyos sa Chris, Pinoy National.